Ka Umsning Parish ka Khot batwel Sngewbha Iaphi Baroh ki Riewngeit Shaka Sngi Khot ya ka Burom Parish kata haka Praterik Desember arjar arphosau hamadan football jong ka Parish banrak he ya ka Parish de ka ba jupenlang haman la usnam haka ne ka Sngi u Bishop Thomas menam parampil un salong ukongsan ban penbenta ya ka mas bakhoi kumta ngi Khot ngi wer Iaphi Baroh ki Riewngeit nakaleng ki balang shnong bat na ki sub district kumju na ki Parish bapher ban wan ban shim bentalang haka te ka Sngi Burom jong ka Parish kamas bakhut kan stang hakapor phobje menstam bot sada ka jingmane sakramen hakapor shibje steng janmen haden ka jingmane sakramen kan sadon sa ka jingle kemen daki program bapher